Yoro itrai para ngai station pat ngan ai pi gani ke Jingkmen. Bagani ke Jingkmen ngan bu Kumni. Kumno ngila bandan ar pusau kenta into nyau lani lais pa andru pusan si hadu lais pa andru pusan si haga jing dan rengkat jang U Blei. Pat kum juru kumno ngila ban yo sngow ya ka ktien jang U Blei. Leni ngila ban yo sngow ya U Blei. Man lakasngi, man laka klip mat. Lani bengin dan haga jing dan rengkat jang U Blei. Hoi para banget. Abu ini ka jingkali sengap ha ngila ban le ya kata. Ngila ban dan haga jing dan rengkat jang U Blei. Wat habangi tiaru, wat habangi tiak, wat haba pi tiaru. Pilak ban dan haga jing dan rengkat jang U Blei. Tengah kuat ban onggum ni bab pun naki para banget. Ada bun naki beriu ki kuat bah ki ong try keren si yang keren si yang ngam jiok sngow ba me keren. Bat kia kesat, kia persyang. Dah kabor lah di nrai kim jiok sngow. Kila let jingisang pet wat bitar yang ngah keren ya jingsyak ni. Let si pila dan haki pila long labanong pila long Kristan la kat nusnam. Pila long Kristan la let si la ar posnam la ni la sunsnam la lai posnam dan gibla dan la sau posnam nrai. Pim pat jiok sngow pat. Ngana kali banyak pi hatu pila jiok sngow ba U Blei ukuran ya pi. Long serius se. Long ngakali ya borok ini mo ki bayok sngow to ya ro utrai man lasni pi di ban yok sngow yo utrai. Man la kalimat pi di ban dan haga presence jang U Blei. Te hatu ngaju kali fi pila jiok sngow shisha. Ba U Blei ukuran ya pi personally. Kani kalong ka jingkali la dapi dan ka jingyadai ka bashisha. Klempap pinsa yok sngow ba U Blei pin enjoy ba ya ka presence jang man la kasngi pin da enjoy shisha. Di kadau kalong balai mdai ba U Blei kwa ban keren yang ai fi. Mdai ba U Blei kwa ban keren U Blei utrang ban keren ya ki jingtau jang. Rai kadau kalong para banget ba dai mangihi ki bampen sengap. Dai mangihi ki bampen sengap. Pat ngibun kam palat bat ki tong acu ai nuksa. Ngan ai nuksa ma. Sengap hai ni jingkren ngan ai nuksa lada menta ki por peni iru. Haba ki kimi ki pa ki wan ban keren ki khun. Pi ka jingya dai menta. Ki keren ki khun kim yo sngow chu namar balai. So bang palat kale mobile, so bang kale game ai ban keren ru. Miok sngow chu long kun ali sing ni let cita-cita ke semta miok sngow mdei bam keren miok sngow la penlet ka jing mo jeng perkhat jongki kala concentrate no haka mobile lani haka computer games lani haki ai pi kam dan chu bat ki kimi ki par kum ju kila ya long kum ju hi ya dan lang hayeng ndrei am ju ya keren pat Mia itu syuk, dan syuk kata ka joy banyak keran dan syuk intimacy dan syuk ka ikai mo ka balong jan siang namar balai la tu no yang i daki ai jong ka pertai kum ju rung ilang bau balai la tu no daki jing khuslai ka pertai la tu no daki kam ki jing bun kam hayeng hasam la tu no daki jing bun kam ha jing trai bat kata kadau mlak syuk bandan ka miok sngow syuk yu balai. Bat kaniru la pum dan gibri gibala pum kaniru mju sai hiru sai tang sandil ni tep sisian no dalet jingesang ru trai mjura hiru bun gibri trai ki mjura mo kanin dalet jingsang kira tang itu kot jingrai ma kot jingrai di kira ba yo bahan rai kanim mjura syu jingesang mjuplit syu mdaplit syu kadai ni em habakaran unong keren hatu ukuran nang tang kadai da nong keren yo bas bak da siklai nong keren ru mo hakin jentia ki ong siklai mo ban syukur mo la da ukuran no kinum tip namar balai kanim dan syu mjupet syu bat kamdan ru hang niru kamdan ru haka memory kamdan te fi kata ka ngim note down syu ngim take notes to kawai kata pat uji sukres uang kumno Yohanes katsau arpulai wang. Ujisu ulayatu baulang hau. Lada unonoru uit yang apat. Un sumar
ya ka ketien jonga un sumar ya ka ketien jonga te utau kupa jonga un iet ya u bat ngin yawan ha u bat ngin ya sa bat u utau bam iet jonga sumar ya ki ketien jonga bat kata ka ketien ya ka bapiok sngau kamlong ka jonga hi nrai ka jong ta ubah kupa ubala pha yanga pi kini ki ai ru ngalakran pi kat banga dang sa lambat pi hindai utau nong pentingan umen sim khu yau bau tau kupa un pha ha kerteng jonga utakan unika ya pi ki ai baro un penkan mau ya ki ai baro ki banga la ong happy pi hangni udan kupa khun ban umen sim bakhut kumno ladangi sumar ya kan ka ketien jong try ladangi iet yau try mod ngi iet ya ka ketien jong u pinda kali pat kan ka point number 1 mo kabangin yo sngau yo blai kalong bangin long aware yo blai kalong ba u blai ukpa ukun bat umen sim bakut udai we blai kinwan syong haga do nut jongi te kumno kinwan syong kan lada katnu ngan keli para banget ngini long serious baik menta katnu na fi kiba iet ya kan ka ketien jong blai dah kali pipi iet yo jisu da yo sngau ba ki kran ban yo jisu ki bam ma dan ki bakran ban jisu ai wat kran mo nga iet yo jisu ki defend ta hari utrai wang la da pi iet sisa yo jisu kres nai tak ki dom ru ndak kran ban yo jisu ki dom ki mo dan ki bakran ban yo jisu ki nia ki mai ki ai ya defend rei ki suang bang iet ndrei la da pi iet sisa yo jisu wang pin iet ya ka ktien jonga tongin bu susu katnut napi ki baladap ban puli kan ka kitab nadu kitab Genesis hadu Jingkmen pau at least once ta sisin pila adap nem mdai tang ba pidap na pidap tang sisin pi no na lakalat kata pidan ki bam jupuli ru dan ki bam tip ru jutang barem garan agent dan ki bas mo supuli tang kumka pores kam Shpuli tang ban yo itu khana hajing sang shpuli tang ban yo itu khana Sunday school hendrai apply hendrai wang kumno Jesus Christ wang no u jisu lai tu bulang lada unu nuru iet yang sumar ya ka ktien jonga sumar mo ndai tang bo puli sumar le kan sumar habo sumar te ni ngada pikir ba ti utau kupa jonga iet eu bat ngin yawan hu bat ngin ya sa bat u utau bam iet jonga sumari ki ktien jonga bat kata ka ktien ya ka ba pio sngau kamlong ka jonga hi nrei ka long jong utau kupa bula pha nga pi kata ka ktien kum juru pinda puli ha gospel yu anes kal nong ka ba khatsan wong kum ni lada pi yai ne hanga bat ki ktien jonga ki yai ne api ya ka ai ru ka ba piman pin pan tikan long happy pat lada pin sumar ya ka hukum jonga pin yo yaine ha ka taka jingiet jonga kum banga ken ngala sumar ki hukum utau kupa jonga bat nga yaine ha ka jingiet jong pi ka jingiet jong kupa khun men sim khut we u blai mo dan kupa khun men sim khut ka jingiet ka dai habangi sumar ya ka ne ktien jong hatu pi ju testa ban puli ni ktien jong dai tang ban testa pida pusan em pida meditate nem pi u blai wang yo Joshua lada me sumar hukum jangan me perkat senyas ni me perkat mo meleru ya kata men roi ka jingim ka bakan jam sim to kata ka wai ban sumar ki hukum ban sumar ki ktien jong Jesus Christ kat nur takadaw pi ong banga iet yo Jesus Christ nrei u Jesus Christ kam iet pat ya pi namar balai pi kam sumar lada ka ktien jong blai kong kala ka bamut no nakitu ki jingya gosip hajing terai mo tong anai nuksa khandet mo to pi sumar sian em ktien jong blai test kani la da hajing terai lani hayeng hasam pi dan ki bahyeng lani ki parlok parajor ka ktien jong blai kong tong yinum ya tu khana sniu tong yinum ya tu khana lamler ngini penut por ba tu ktien jong blai nrei tas ya kani pindai kandu si bahyeng hasam Pini kendu separlak kerja kambun bapi penlut ya kan ya ketin jong blai na pihak keran kai ba ki bam dai ki bam tai ka kenjam sim ngapong bangim ya dai ho ngapong bangim num ya dai ban ya keran si bahyeng ban ya iet ban ya sultanat ban ai rai cek te lada ar pusau untuk nyau pidan kambun sin pihak keran ya kai ya kan ni na
ya ki ai bakan jam sim ne ya ki ai jong ka pertai ki la ban lom ki nom kim de ki bas ni ru hari pihak keren ki balong ki ba man la kasngi mo ka bam ka di ya let ka sta ai sta hari umju ya keren pat ya ka badai ka jong U Blei ka badan kam tam ka priority ngamat ong priority le dan ki bri ki bak ham ngam su ki keren gosip itu khana sniu ya tu khana lorni ya pensoi ya keren ki ai baro hatu ka pensngobhan ya ka ktin ka jong U Blei pat ki kam ki apostol ki kumno ki apostol mit senyasngi ki penlut por ya ka ktin jong U Blei rengi lalong ki kristan ki ba khongpong ta wat dam mo nga keren ka jing sisa khongpong takada kumno ngin yo sngo su ktin jong U Blei kampun ba pi penlut ru ban pat ki gi news ngamong ba sni ban long pet news ndai lalong syak te marau kan ka mobile syak te marau ki ai ta kumno kan ngila ban ong bangin yo sngo su U Blei kumno kan ngila ban ong ba U Blei yet yangi ni sngo pi kibri ki sngo tang badan Blei ha bakilat jingesang sandi te da jelas da shut baniat khut bau kwai duma barokhat ma ko so yang khut bau kwai duma barokhat jelas la function la syang hiang mani tang ha ka to ka por hi ki sngo badan Blei ndala mi nang tu mdan Blei shu mandi hadu saturday ki sngo khu slai bat ani dam khu slai dap da ka ka jong porthai kumno kan piong bang iet yo Blei dan si sisa kata ka jing iet kumno ngila U Blei ula banong bangin wan syong ngin iet ukpa jong ang iet pi ngangan iet pi ngin wan syong api cak bahaya kata cak bah to nai pat ya keren saki pop ki bari keren saki pop bari kong men om klim men om tu men om sakilam ler ma te hatu mentalai ka ban klim ka sukbha nai mobile la pet itu ki film jaklia la ko barai ta la klim ktin jong U Blei Jesus Christ wang tang da me pet ya ka kan thai da ka jingmut barai mala klim lupa hatu pi klim ne pi tip ka ktin jong U Blei ka hatu pim tip baka met jong fi galong ka jing shong jong mun sim ba khut to rekhut ya kama rekhut te kumno kan lani dam dei na ka mobile dan ki ba samla kilat jingesang ki ruai choir kilat ki ndrai bat usamla ubakim pat ya tho kila le aurea kumno kan umen sim kumno kan U Blei un sngo akaran ni ki samla kalong serious ai pi1 chikaying mani bat ki riam ki bamdei shu ki mahayeng mani ru ban pen ko barai anu kata ka pen sngo bahas U Blei Hing dan kami kini ban puli ke ktin jong Blei ladang idan ya ka ktin jong U Blei hadok nut jongi ladang iet U Blei minum ayu dan kiwai kiba aya utra ka para marjan le ka tanga upara marjan pi ki sidius leni ki le ke ban pengop anong fi hatu kata ka pen sngo bahas U Blei hang tu ngilat jingesang bat ngikran tek naka la CPU program ban keren nak yeng U Blei ru tek la pidai syakri jong Blei ru ndrai kini ki pop ki bari ki dan bakam pum ku hatu U Blei syam sngo bahas hatu un iet se hatu takadau ka balang mentaka ka perthai kala yo rung ka balang jingsha ka balang ka dei banyalap ya ka gospel cha ka perthai mentapat ka perthai ka yo rung kala ka balang kum kata se mdei bang penrem monong pi namar bang arung ala ju syate marau kini ki pop ti na U Blei upen sisa nakaktin jong U Blei sang sutu ban kala ka bamut takan kadan kam ban kala ka bamut sisa para banget kada don sisa kata ka jingkala ka bamut ba menta ladabu tit jingkatang ka do nut miama wei si bahayeng basam la ban yama me tiki balik snewingi nyimla ban map hatu kata umun sim jong U Blei wan syong se hangi pi kadan kam sisa te menta ban ya kala ka bamut sya ban ya penbet no ye kat badang biang ka por amban brush aside nang tau Blei un sakrani ngin sayo sngo to ka baar ka jerong ni video tambangan penlengkot no ka baar idan kibriu ki bala kala ka bamut piladap kala ka bamut piladap ka arsin ladap penbaptis ya fi ka piladap kala ka bamut ladap pengam fi ka sisa pila kala ka bamut sisa pila ya sisa pila duai sisa ya U Blei ti pila iet utrai pila ma bikinong syun jong pi
pila mak bigi nong syun jong pi pila kala ka bomot ni pop barok la yo sat khut jaga snam jong Jesus Christ pila da pen baptis ha ko om lak pila kop yu Christ pila padiang yu men sim khut ma u blei la ai pi tu gi jingkren tlit pila duai kala don sya ka jing dai henry nganong kawai ka ni pat pimla pat ban sngo thu bandan kan ga jingya dai bo blei ar pusau into nyau ya kan dia kadai naga benta kita bat piak sat pidang ya kesat bat ba u blei undan bat pi hanrai ngakwa ban ong pi kan ni pat la ya pi gitu ki bala it ya utrai ya pi gitu ki bala le ya ka ketin jong utrai pat ka ketin jong u blei ka ong kumno ngan ban biang Yohanes katsau arpulai ujisu la yatu baulong hau lada ununuru uiet janga un sumar ya kaktian jonga ti utau kpa jonga un iet ya u bat ngin yawan hau ngin ya sa bat u pi lada pila kala ka bomot ni pop ndai ba pisulat tang jing sang sandi Monday na Tuesday na Wednesday Thursday na ki Bible study ai harai lada pila iet ban sumar kitin jung pila testa samdai tang ba testa pila pusan pila dan ka jingya dei bo blai pila yo sngo sisa no blai wa kran harai pia kesat pat bat kani ka ba bo blai udan rengkat tang pi sngo udan tang pim sngo udan haba wan ka jing e pi sngo umdan syu haba ya kendu ki jing jatra pim sngo syu bo udan u blai harai ngakwa ban pentip sepi ni bau blai uang ngin yawan manga ukpa jonga bat manga ngin yawan sa lemat pi haba pila sumar ya kaktin jong blai haba pila iet ya kaktin jong blai tu tip bau ukpa ukun bau men sim khu wangan pa su men sim khu nong petken kila dan lang bat ni uang Henry utau nong pentingan umen sim bakho ya uba utau kupa un pa ha kerteng jonga utakan un hikai pi ki ai barok bat un penkan mau ki ai barok ki bangala ong api pi ni dei bandan kanika consciousness kanika awareness ka ketin parang ka khamsai mot consciousness mot ngilei ban sngo thu ni dei bandan kanika jingtep ka jing sngo thu ba menta u blai u bangimani udan hakamat chung pi ka upol uang kumno na city jong u sino koren uang hatu pimtep ba kamet jang fi kalong ka temple umen sim khut pai kamet kanumla ban long ka temple umen sim khut la da ki bri ki sulet jing seng kimpat kala ka bomot ni ki pop ki sudan ka kerteng ha ka balang ki sule ki niam ki rukom rai kimpat kala ka bomot kimpat nget sisa yu Jesus Christ kimpat sngo thu sisa ga jingjop map ni ki pop kimpat la lut syaru na ka pop kidang ya kersum ban kata kidang long sabar na ublei pilak bandan hayeng mani rai pidang long sabar na ublei umpat wan syong ha ko umpat wan syong pimpat long ka temple umen sim bakhut rai da pilak la dan sisa pilak sumari ki hukum namar ka ketin jong blei te na ka city Petras kong na ka kam ki apostol arlai pra kong tu pin kala ka bamut bat an pen baptis pi wei puwei ka kerteng jong Jesus Christ bat pin yo diang ga jing ai men sim khut mo pin yo ma bi pop bat yo diang ya jing ai men sim bakhut ti kumnu penyok diang ya jing ai men sim bakhut la da pidang im ha jing im ka bapop men sim bakhut usupan kendu na sabar syo umpat wan syong nama pimpat kala pimpat pen ko ngu ya ka ketin jong blai pilak bandan hakiniam ki rukam ka kerteng jong pi kala bandan hayeng mani rai ka kerteng jong pimpat tho ha benang empat dan raga jing dei pim takada pim yo sngo reu blai ngak challenge sai kan ni pim yo sngo blai ka pimbang hiru ban puli ni ketin jong blai pisu snap na ki wei pimbang ban puli kan ni ketin jong blai pim sngo thu hiru namar balai lada umen sim bakhut umdan ha do no jongi nginumla ban sngo thu wong hang ni te pai reu tau nong pentingan umen sim bakhut ya utau ba ukpa un pha ha kerteng jonga on ukan un hikai ya pi ya ki ai baro bat on penkan mau pi ya ki ai baro ki bangala ong api pi un penkan mau ka bamut kumno dei uni umen sim bakhut uban penkan mau uban hikai ya ka ketin jong blai takada bun na pedang jong pi pim san shu ka jinglong men sim pim sngo thu shu ya ka ka ba umen sim bakhut ukran pim sngo thu shu ya ka ta jingkran men sim bakhut bat pi dan kamsa ngamong bam dan kam hinong hikai dan kam hi ban kinong hikai ki blak khamsan la ka jong ka level mo ba pinya pi dan kam hin rei pir pi dei ban ba umen sim bakhut pi dan kata ka jing ya dei un hikai ya piru
Ngarang dan kami kinong hikai. Wat ong bangam dan kam ngalah hikai ki we henry ki dan kinong hikai ki bala kham san ban yang kila kham grow ka spiritual life nga puli ki kot jong ki nga ngap ki video jong ki le nga kendu ki kiru namar balai kila kham ya haswa kadan ka level ha ka spiritual life. Di henry ngam syania patang haki henry ngap minat ban puli ni ketin jong Blei dal di ban syong kham penut por ban syong dal di ban puli. Pi ka jing hikai jong ki ka ba mentoi henry kham tam bangi syong dal di hi ban penut por han ketin bau mensim bot khut dan ngam ong bangim dan kami nong kai ta le yu ban bu bau sitish ki efesas sa khat wei ong ba la ki apostol kinong itu ulpa kinong hikai mo ki evangelist ki pastor mo bantai kamat ukris ban penking atiar ki ta tinginum dan ni kamshu ngam ong kata ngi ban sungau tu dan gibri ngam dan kamshu inong hikai ngam dan kamshu pastor ngam dan kamshu evangelist ngam dan kamshu yo nong itu ulpa ngam dan kamshu mo te kam ong kata rei pidan em ka jinge dei bo Blei u pilai sutu ne dala da pilak kala ka bamut wang ikini ki blak kala bamut pat pidi bandan aware kani pidi ban long aware sngau tu ikini ki blak kala ka bamut ki bala yo syai ka jingpan baptis ga bashisha ki bala priang ni umen sim bakut han rei dan ki por ki ba khambun sin pi menamar pi sngau tu bai kani tinjong Blei sipang pi sngau bo Blei ula dan bat pi sipang pi sngau bola jengai Hari kamlong kumta, si sin bau mensim bakut ulawan hiar bat pi, ulawan sa api, ukpa ukun mensim bakut kila syong sa apot jempi, kila dan pedang jempi. Dai nak ni pidi ban long aware, pidi ban sngau tu. Lada pi sngau tu pilong conscious sekaniam, nak kata kadau ngasaong baar pusau untuk nyau pilak bandan kajingnya dai Bu Blei. Ar pusau kenta untuk nyau pilak bandan kani kajingnya dai bat U Blei boim. Nak kata kadau pinum long kena sa pinum long kelung kena sa pidai ban meditate ikani pi ikani ka ketin jong U Blei ngalek komno habanga syong nga puli ikani ketin jong Blei wang nga bat ukpa nginwan syong sa bat pi ban ai wei unong pentengan nga meditate nga pusan nya katakan pi komno ban pusan nya ketin jong Blei pinyo kendet ne ban hikai pi pusan kan hala ka ketin jong Blei pi syong te pi snap pi pusan atrai kadai kani ka jing shisha namar ngi em ha ka jing shisha nyalam ha ka jing shisha kalong try ngala dap kala ka bomot teni kipop try ka jing shisha kalong ngala dap sat te yang ada ka snam jong mi try mala palat lut te yang ana ka pop try la pen baptis te yang ami ba ka tin jong mi ka ongkat kita ki belapen baptis au kres ki la kop ke nyukres try ngala kop te mi try mala syong te ha ka dok nut menta try mala yarap te bangan sumare ki tin jong mi try menta mala donte pi kata ka awareness pistu pi de ban long conscious de hang ta ka bor kawan de hang ta pi so tu pi ngi de ki spirit being nga ngam de tang kani ka do ba pi i ka dor jonga la ni ki tien ki jingmot jing perkhat mang ngam de ta ngade ka ngi de ki spirit being pi ko kat ki bala yalam do men sim kilong ki khun jong U Blei ngi de ki khun jong U Blei am ha ka bakan jado hot ka bakan jado tingi hiar patang ni kimi pa ngi buram yaki henry ngi kam buram U Blei namar balai ngi la yo hiar patang menta na umen sim jong U Blei kamen sim kala im bat U Blei ngi akran kumno ngi mi U Blei ulong umen sim utau ba mani U Blei de mani ha kamen sim bat ka jing shisha bat de hang ta ba ngilong ki spirit bi ngilong supernatural ngilak ban ong pi U Blei ulong supernatural ulong spirit pimla ban i ya ka men sim jungi pimla ban i habangi dan habangi ya ka men sim haba ka men sim jungi ka kam klan ka control ikani ka mat ya ki jingmot perkhat de hang ta ngi sngau tu pi ba ngi long ki jong U Blei ba U Blei u sa apo jongi ani pindah lak ban meditate ban pusan ini ketin jong Blei kalong kraw pelat bat ta PM da ka Jingjop ar pusau untuk nyo wat apa dang ki jing tasam jong pi wat apa dang ki jingdu Jingkmen wat apa dang pi ya ka ding ya ka pinom ngam namar balai pilong ka ba kenjaman sim nganong ka ba kenjaman sim pa yo anes khat nyo wong kumno ujisu wong kumno wong kok pa bakut tori pen em yaki ha ka kertang jonga jongmi ya ka ba mela a hanga bakin yalong shitali kumbangi ngilong pi kumbangi long shitali ukpa ulong shitali bo dukun bat ngiru ngilong hapo jong pa man bangala dan lambat ki ngala sumari ki ha ka kertang jongmi ya kita ki ba mela a hanga ngalari kendong bat amdan bala jatno naki hendai tang utau kun ke jingjat
Henry mentang ngan sawan hami bat ngan keran yakini ki iru haka taka pertai bakila banyo yo ya ka Jingkmen jonga kabala pendap haki pika Jingkmen jong uji skres lada ukpa kun lawan syong hangi dan ka Jingkmen wat hapadang ki jing ngidan kata ka Jingkmen ka jingsuk kawamla batai hapadang ki jing te para bangan bat ngimdu Jingkmen namar balengi sngau tu bah hapadang kita ki jingyat jing jongi U Blei udan rekat muddur yo Syadrak Mesyak bat Abednego ngau ngifi perkat yo Syadrak Mesyak bat Abednego Syadrak Mesyak Abednego kiat hakalawar ding henry utau basau dan ringkat bat ki utau basau dan ringkat bat ki muddur fi utau basau mud udan ringkat bat hapadang pihak ike jing kam bakading pidai ban sngotu pidai ban long aware pidai ban kunyo pidai ban long aware try medan ringkat bat ngamaya ringkat bat nganamar balai malah syong hapok jong na tu pi uji skres wong ngahami hani kat kalnong bakat nyo honest wong I am in you, you in me. Wong ngalong siteli bat me manga ngalong hami ko pa me hanga bat ngasyong ngahaki mot uji su hangi ku repeat ya kaju pat babarok kinyalong siteli ko mami ko pa hanga kalnong bakat nyo kat war puai bang babaro kinyalong siteli ko mami ko kpa hanga ngaru hami bakiru kinyalong siteli hangi bakiru kinyalong siteli kulang sipangki senran kulang sipangki banget hangi bakataka pertai kan yo nget bala pha mami yanga manga haki bat mami hanga pat manga haki bat mami hanga pat bakinyalong kiba la penjanai hakaba siteli bakataka pertai tekan yo tep bala pha mami yanga bat mami mala iet yaki kumju kumba mala iet yanga pi ngiri banong aware para banget ngiri banong aware ba U Blei udan hakadok nut jungi udan hangi ngilalong siteli fi penong siteli yangi namar wan syong ngidan yu men sim ku nyim dei tangkan kamat takadau ngasiong ba nga trei gadan ka kam ka bang trei ngadan ka jing trei bang trei tang bangam identify yal di kum u pi ngam identify ha bakan jaman sim ngasutu bai ladang adan ha jing trei ru ngadai ukun jong U Blei ngadai ubla thiet rasnam jong Blei nga trei ki kam ki ban banga ong bai ban pendan buram U Blei banga sngotu ban glorify ngam penya per nga singala dai bandai ukun jong kata ha bakan jado henry ngam identify ngadai kun jong U Blei pe wat uji skres ya ka kemi jong o wang o ko kabriu pi hoi la khai nakabakan jado lapon u men sim ko ya bakan jado ude kun jong America thai sakti henry u identify pat hakabakan jaman sim ude identify al di kum kun jong Blei tengiru hadin balapan ka arsin naka omba no men sim mo na men sim lapan khai na men sim ba naka Now tau sembai bam sep ngilalong ki kun jong Blei ni dei ban kan mau kata mdei bangim iet iki kimi kipa wat lai sutu bakalai kan ye mdei bangim iet iki kimi kipa ne bong ba mo ngidan ka jing isi ye mei pa ne bangim buram shu em ni kham ma khen kor U Blei ni kham khen kor U Blei kham bu priority ha bangila ban iet U Blei ni sala ban iet kimi kipa ru ngim long shu nak dok hasnam ngilang hakaktin nong wai ngila ban ngilong ki supernatural beings namar balai teng pipi snow piong akran biet utrai wang haka U Blei wang no U Blei wang haka kitab Genesis bak no ba nyene tau yo brio haka dor jongi hi pim dei ya haba ong haka dor jongi hi ukuran ya ka spirit la tau dor haka la tau de kiti haka do bertan reka do berta kampat keren to por kadang yap rei dei tat ndau persat man sim kitliu khumut basa itu bau brio lalong ujing im ma But day kanika spirit Blei khen kor bahaya ka spirit ka soul kanika met kan salet no syaka khendau. Henry wat la kanika met kan let no syaka khendau henry kanika men sim ka im. But day yang takan sadan ka jing bishar. Woi kindan ki balet syadujak kindan balet syaka jing jak that jong U Blei. Syaka Jingkmen jong U Blei nak tahu bun rei ki briu ki kam khen kor ban pen internet ya kanika dok jongi. Ki kam ngam keren ba sniu ban tak powder na ban tak krim semar rei kalalong teng ngila kam ya decorate palat ya kani ka mat ka basabar ka jinglong mensim dan iai ka jinglong mensim kadang yap lada ka jinglong mensim tapi kadang yap pi decorate sekat no kani ka mat ka pot kan salet ka bapot
Ngiale ban pensubha tang kini ki senses fi. Ngidan kat kum ka science ngidan 5 senses ma. Han ngidan ka sense of taste, touch, hear but eyes ki skor banyak sngo ke barok khat hanrai kalayap kani ka ban riu pi ulah tau yo brio ha ka sngi ka ban riu kan mau ka menambar riu dan udan jingmut ba ka tu ka ban riu ka tau ya ka mensim ya ka spirit jang fi atau ka mesim jang fi ka spirit jang fi ka la im nem pila mak chishan em ya ka jingpen em wat ong bangala long kum tam ta haying mani em tikana bah pentikana ya ka jingpen em pila dan em ka jing ya dai bu blei pila yo jingpen em shan em pilong aware em bu blei usyong po jang pi pilong aware em 24/7 bangara ya ka presence jang blei hangno Bat ublay un sawan syawi kita, kibadan ke awareness, kibadan 24/7, ngam ong bapimbun kam, barok ngia bun kam, ngar repeat biang bangalet train haduk Monday haduk Saturday ke jing train jonga. Reda ka jing ai jong ublay, ngai tu upan la shisha, bangan long aware menatiak men mit ru ngalong aware, ngayok tiak ngaduai. Ngayok tiak ngaduai ngakimen step ngalalong conscious turaji subakodor, ngai keren shobu ublay. Kani ka ketien jong u, ngapusan ya ketien jong ublay ngayok ban ai pi kani ka jing hikai ru. Oh hallelujah. Balai ngasong shit ram. Mereka syong shit. Lada syong shit dia mentalah hendrus nam kalajak jing syong shit rei. Adan ka jing shit ham. Mania tu lang ikan ka jing bahajung turai. Nak kata kadau lada pia kendu jing kibat tasam kat nuru ngani tu ifi. Balar pidan ya ka presence jong ublay. Apa dan kata ka ding ka bapia apa dan kita ki jing kerdu ki bapia le ki ai pindan ka jingsuk jong ublay. Pindan ka jingkmen jong ublay un siam jong ublay un yalam ya pi. Wat apa dan ka jing ki jakatrai ublay un pelat ya pi. Un yarap ya pi un don rengkat bat pi. Hak jing aka jing ka sam pindan ka jing suk bat wat laki baying basam jong pi baya syong sa le si kim a jing suk epi henrei kata ka jing bam a jing suk jong ki kamla bantu ya ka jing suk ka dok nu jong pi namar pi dan ya ublay ya pau kun men sim bakut ba syong apo jong pi piok ka jing suk pimpet chu na tengah pimpet chu niki kimi ki pa pimpet chu ni hinman ki para bakin a jing suk ya pi Pimpet syuk nak pertai bikin ajing suk ipi pila don ka jing suk jong blei tak ada wang nga ie ka jaga jing suk nga ie no api om pung ba pertai ka ai renga ai manga api dei kata ngila ban im 24/7 how Jesus Christ lais pa nrupusan sngi pilong aware em ikani pilong aware em ba pila long ki kun jong blei la pila kala ka ba mot chishan em ni ki pop na fishulet jing sang pila ma chan em yu Jesus Christ fi dan chan em ka jing dai ka maman la sngi ki ketien ki bangi kran malak ski ki ai ki bangi sngap malak ski ka jingem jongi ka dan shan em tong ini penting kenal di hallelujah nak mentaka kerteng jong try ya ro you try hallelujah